Nyngkong eh nga sngew ïa ka ban ai khublei ka step kaba kmen bad kaba dap jingkyrmen na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei. Bad haba hashwa ïa kaba ngin jam ïa kane ka sngi, ngi donkam namar kata kum ki bangeit bad kum ki para mynsiem kiba kordor ba ngin aiti ïa kata ka lynti ka jong ngi ha ka jingïalam ka jong U Trai bad U Nongpynim. Namar kata nga ai khublei kaba kyrpang eh ha kane ka step na ka bynta ka Good News TV ïa kaba la ai ïa nga ïa kane ka lad ba ngan wan ïa ka ban shim ïa kane ka bynta ban sam ïa ka khubor lane kata ka jingïasyllok lyngba jong kane ka step. Bad nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka program. Namar kata nga ai khublei na ka bynta jong phi lang iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba donbor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka step kumba ngi sngewthuh ba ngi hap ban pyndep ïa ki kam ki jam ki jong ngi ha kane ka sngi baroh kawei. Namar kata ka donkam ïa ngi kum ki briew kiba tlot. Ngi donkam ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Namar kata ba ngin sngewthuh, ba ngin ïaid ïa kata ka lynti kaba dei, ngi donkam ïa U Blei ban ïalam na ka bynta jong ngi. Namar kata ha kane ka step nga kwah ïa ka ban ring ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ïa kaba ngin puson ïa kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Kata ka long na ka Jingrwai Salm kaba 23 bad ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba saw. Ki kyntien kiba don hapoh jong ka ka ong kumne: U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam, u ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga, u ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Ngi la ïohsngew bun sien bad ngi la ju ïohsngew bun sien ïa kane ka bynta na kane ka Jingrwai Salm kaba 23. Namar kata kan don ha ngi ïa ka khubor kaba khraw ïa kaba ngin lah ïa ka ban ïoh mad lyngba jong kane ka step. Balei u David u thoh ïa kane ka bynta lane kane ka Jingrwai Salm kaba 23? Ngi sngewthuh ba u David hashwa ïa ka ban long kum u syiem jong ka hima Israel, ka kam kaba u trei ka long kum u nongsharai ïa ki langbrot. Namar kata ngi sngewthuh ba kum u samla uba hap ban sharai ïa ki kynhun langbrot, u hap ban mad ïa shibun ki jingïashem, ka jingïakynduh, ka jingim ka jong u. Bad ngi ngeit namar kata ka jingïashem, ka jingïakynduh ka jong u ha ka jingïaid lynti, ngi sngewthuh ba U Blei u sumar na ka bynta jong u. Namar kata haba u sngewthuh ïa ka jingsumar ka jong U Blei, u kwah ruh ban ai ka burom sha U Blei, u kwah ruh ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ban ong ha kane ka Jingrwai Salm ba U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Namar kata nga kwah ïa kaba ngin ïa pyrkhat bad ngin ïa puson ïa kane ka phang lane ka phang pdeng ha kane ka step ka long: U Trai kum u nongap langbrot. Ka bynta kaba nyngkong kaba ngi ïohi na kane ka dkhot ka long: U Trai kum u nongap langbrot u ïalam ha ka lynti kaba dei. Lada ngin pule ha ka dkhot kaba ar bad kaba lai ka ïathuh ïa ngi ka ong: U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Nangta shuh shuh u ong: U ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Namar kata hangne ngi sngewthuh biang biang ba u David haba u shah ïalam ha ka jingim jong u, u sngewthuh ba U Blei u ïalam ïa u. Bad haba U Blei u ïalam ïa u, u ïalam ha ka lynti ka jingshisha. U David u aiti ïa la ka lynti ha U Blei bad u shah ïa lade ba U Blei un ïalam ïa ka jingim ka jong u. U tip shai shai ba haba ka lynti kaba la ïalam da U Blei ka dei ka lynti kaba beit bad ka dei ka lynti kaban pynbha ïa ka jingim ka jong u briew. Namar kata ka lynti kaba U Blei u ïalam ka dei ka lynti kaba pun sha ka jinglong janai, ka jinglong khuid bad ka jinglong kyntang. Namar kata ka donkam na ka bynta jong ngi ruh kum ki bangeit ba ngin shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Namar haba ngi la shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, ngi ngeit ba ka sngi baroh kaba ngin ïoh ïa ka ban pyndep kan long ka lynti kaba ngin lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka bynta kaba ar kaba ngi ïohi shuh shuh hangne ka long ba U Trai kum u nongap langbrot u sumar na kiba sniew. Ka dkhot kaba 4 ka ong hangne, shisha la nga ïaid ruh ha ki them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. Kane ka dei ka jingkren ka jong u David kaba pynpaw shynna ba U Blei u sumar ïa u na kaba sniew. La u la dei ban mad ïa ka jingeh, la u dei ban hap ban ïaid ïa ka them, la u dei ban hap ban kiew ïa ki thiep, bad la u dei ban ïaid ïa ka jingïaid lynti kaba khraw bad kaba eh kaba tan. Hynrei u sngewthuh ba U Blei u sumar ïa u na kaba sniew. Ngi kynmaw biang biang ïa kaei kaba la jia haba U Blei u sumar ïa ki briew. Lada ngin pule ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong ter ter, ngi ïohi hangto ba haba kine ki khun Israel haba ki la don hangtei ha ka ri Egypt, ha kata ka ri kaba naduh ka por ka jong u Joseph ki la leit ban ïashong ban ïasah hangta. Ba la ong ha kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kane ka jingshisha. Bad kata ka long ba haba kine ki khun Israel ki la sah ha kane ka ri Egypt, kine ki khun Israel ki la nang ïar, ki la nang ïa bun paid, ki la nang bun bad ki la nang roi. Bad kaei kaba la jia hangta ka long, une u syiem Egypt jong ka ri Egypt, uba long u syiem uba thymmai, u bym shym la ithuh ïa u Joseph, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad une u syiem haba u ïohi ïa kine ki khun Israel ba ki la nang bun, ba ki la nang roi, u la sheptieng. Bad ka jingsheptieng ka jong u ka long ba ïoh ba kine ki briew kin ïalam lane ba ïoh ba kine ki briew kin shim ïa ka bor ban synshar halor jong ki. Bad une u syiem u la pyrkhat ha lade, kumno ngan leh ban pynshitom ïa kine ki briew, kumno ngan leh ban pynduh jait ïa kine ki briew. Bad u don ar tylli kiei kiei kiba une u syiem u plan. Ka bynta kaba nyngkong kaba une u syiem u kwah ban pynduh jait ka long ba u phah ban pynshitom beiñ ïa kine ki khun Israel. U phah ban pynshitom ïa ki bad u pyntrei ïa ki kata ka jingtrei kaba haduh ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi ba ka la pynkthang ïa ka jingim jong ki. Kaba mut kaba la long kaba jur haduh katta katta. Bad kaba ar ngi ïohi ka jingthmu kaba sniew ka jong une u syiem ka long ban pynïap ïa ki khun shynrang kiba hapoh 2 snem baroh. Ngi ïohi hangne ka buit tuh ka jong une u syiem jong kane ka ri Egypt. Pynban ngi ïohi hangne ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ba ha khmat jong une u syiem Pharaoh lane ha khmat jong une u syiem jong kane ka ri Egypt, u ïohi ïa katai ka jingïap, u ïohi ba ki khun Israel kin ïap, kin duh, kin duh jait ha katai ka ri Egypt. Pynban kam long kumta. La ong ba ha khmat jong u u ïohi ka jingïap, pynban ha khmat ka jong U Blei u ïohi ïa ka jingim. Namar kata, haba U Blei u sumar, ym don mano mano ruh ba lah ban ïaleh pyrshah, ym don mano mano ruh ba lah ban pynjot ïa kita ki briew kiba U Blei u sumar. Namar kata ngi ngeit skhem ba haba U Blei u sumar, u sumar na kiba sniew baroh. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ngi ïohi hangne ba U Trai kum u nongap langbrot u kyrshan ruh ban lait na ki nongshun. Ka dkhot kaba 4 ka ong hangne, u diengduh u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U David u sngewthuh ïa ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, u sngewthuh ba haba U Blei u kyrshan ïa u, u pynlait na kita ki nongshun baroh. Bad lada ngin pule ha ka nyngkong Samuel, ka kitab ba nyngkong Samuel 17:34 haduh 35, u ong hangne, u shakri jong me, ka mut ka thew ïa u David, u la sumar ïa ki langbrot u kpa jong me. Te ki la mih ki sing ki dngiem, ki la kynrup ïa ki langbrot na ka kynhun jong nga. Bad nga la bud nadien jong u, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pynlait ïa u na ka shyntur jong u. Te haba u la ïeng ïaleh pyrshah ïa nga, nga la kem ïa u na u ñiuh tmoh, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pynïap ïa u. Kane ka dei ka jingïashem ka jong u David ba kum u nongsharai ïa ki langbrot, u ïakynduh ïa kita ki dngiem, u ïakynduh ïa kita ki sing, bad namar kata, haba U Blei u don lem bad u, haba U Blei u sumar, u kyrshan ïa u, u jop bad u lait na kita ki nongshun kiba wan ban pynjot ïa ka jingim ka jong u. Namar kata, ha kane ka por Ngi sngewthuh ba kum kiba ngeit, ba ka jingïaid lynti ka jong ngi ruh ha sla jong kane ka khyndew, ngi hap ban ïakynduh ïa shibun ki nongshun, ngi hap ban kynduh ïa shibun kita ki ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Namar kata U Blei u don ban kular na ka bynta jong ngi ha kane ka por, u ong. Lada ngi pule kaba nyngkong Petros 5:8 ka ong, ka ong, to phin leh adkar, to phin sharai, naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan, kum u sing uba kyrhuh u ïaid kylleng. U da wad khnang, ong ka ktien ka jong U Blei, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïoh nguid tylli. Ïa uno uno ruh ba un ïoh nguid tylli. Kaba mut ba u wad ban pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi kum kiba ngeit, haba ngi la aiti ïa lade ha khmat jong U Blei, ba U Blei kum u nongap langbrot un sumar na ka bynta jong ngi. U Blei kum u nongap langbrot, U Trai jong ngi U Jisu Khrist kum u nongap langbrot un sumar na ka bynta jong phi. Un ïalam ïa phi ha ka lynti kaba dei. Bad un ïalam ïa phi ban pyllait na kita kiba sniew baroh, bad un pyllait na ki nongshun baroh. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka por kaba ngi ïoh ïa kaban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ïa kaba ngin leit pat ïa kaban trei ki kam ki jam ki jong ngi, nga kwah ïa kaban buh jingduwai na ka bynta jong phi. Bad shuwa kata, ngeit ba ngi don la ka jong ka jingïashem ka jingkynduh. Hynrei ngi kyrpad na pdeng jong phi ba phin ïa duwai lem. Ngin ïa duwai ba ngin kyrshan ba U Blei un sumar ïa ngi ha kane ka sngi baroh kawei ka jong ka. To ngin ïa duwai ba ngin phai sha U Blei jingduwai. Trai, ngi ainguh ïa me ko Kynrad lyngba jong kane ka step kaba mynta, haba ngin sa ïoh ban jam, Trai, ïa kane ka sngi kaba ngin sa ïoh, Trai, ïa kaban pyndep ïa kiba bun ki kam ki jam ki jong ngi. Nga duwai ïa kaba men sumar ko Kynrad na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, bad kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka program, kane ka step, kan long ka jingkyrkhu ko Trai, ba ma me ko Kynrad me long u nongap langbrot u jong ngi. Namar kata ïalam bad kyrshan bor ïa ka jingim jong ngi Trai ha ki sngi baroh kawei. Tang ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen.